Ynne ka sngi ka 18 tarik bnai March, da la ïoh jingthoh i ha u manager yong ka Dhar Company Crusher, ko em heitei ha Ring Kyrteng ha ka chnong Mudop. Ïa u pynsangeh chwa u lai ki dumper na u surok yong ka Nartiang, Wahiajer Nartiang, Barto Road. Neidaw wa ha ka 20 tarik daw em ka synod, ka wa pynman da ka synod mihngi ha ka chnong Barto. Khnang ïa u lait u em ka block lane ka traffic jam ha kane ka chnong. Kamte ka seng da chim ka jingkitkhlieh wow lai i jingthoh ha katei ka thaw. Kamte ka seng leh da ïa rai lang hi ko chirup wa ki member wow man kam ki volunteer ha katei ka sngi, ïa u pait ïa i lai wan yong ki kari, khnang ïa u lait ïa ka jingsah kut block. Neibhah ha katei ka sngi da tip i wa dang bun ki kari ki wan na ki wapher wapher ki district, ki presbytery, ki chnong ki thaw, ki wa daw lai sha ka synod. Kam wa da tip hi wa ka Nartiang hi man ko ka luti u lai sha Barto. Man ka leh man ki chnong ki thaw hi hap lai lyngba ki na ka chnong Nartiang ïa u poi sha ka chnong Barto. Te lada jaw hi tyngkhuh lang ki kari ki wa lai synod wa ki dumper, daw em ka jingdheng kali wa chyrkhei bha. Te neite i kam ka seng da i leh ka jingthoh ha police station yong ka Nartiang Police Station, ïa u ïa kreh lang ha katei ka sngi khnang wa ïa u ïa u teh lakam ïa itei jingeh. Te ta.